Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 9687796877. Kane ka por, da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta katta ha kaba ïadei bad ka jingmih ïa ki khubor hadien jong ka meeting jong ka 30 tarik kaba la pynlong hatei ha Ïew Parathma, ha kaba la kynnoh la kynthoh da uwei na ki nongkren ïa u MLA, ïa nga kum u nongmihkhmat, kum u MLA jong ka Jirang constituency, ban kren, ban kynnoh, ban kynthoh khlem nongrim da kaba ong ba ma nga nga la leit lum ïa ki kot ki sla na ki hima ban leit sop sop bad ban leit ai, ban leit buh ïa kine ki kot ki sla shaei kaba katkum ka jingkylli la buh da utei uwei na ki nongkren ha katei ka sngi. Te na ka liang jong nga ha kane ka por, da ka mynsiem kaba sngewkhia bad ban pynshai sha ki paidbah jong ka Jirang constituency kiba ïeit kiba shaniah ïa nga, bad nga kwah ban pynsngew ha ki paidbah baroh ba kane ka jingkren jong uwei na ki nongïalam ha katei ka sngi ka long ka jingkren kaba khlem nongrim, kaba khlem lah ban pynshisha. Bad na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat, nga la ïoh ban ïakren bad ki syiem bad nga la kylli ïa ki, hato la don mo kita ki kot ki sla kiba nga la shim na phi ban leit ban rah sop sop, ban leit ai ïa kine ki kot ki sla khlem da ka jingtip, khlem ai jingbit da mano mano. Te na ka liang ki syiem, ha kane ka por nga sngewbha ban ong ïa phi ki paralok na ka liang ki media baroh, te nga kwah ba ma phi ruh khnang ban ïashai ba ki paidbah kin ïoh ïa ka jingshai, phin kylli ïa ki syiem, hato u MLA jong ka Jirang u la wan lum sop sop ne em ïa kita ki kot? Namar ba haduh kat kane ka kynti, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kaba nga nga kynmaw, kam pat don kawei ruh ka sien ban ong ba ngan leit lum ïa kita ki kot ki sla. Namar ba ha kane ka kam ïa pynbeit pud peit sam ka don ka regional committee, bad ïa ki kot ki sla baroh la phah ïa ki syiem, la phah ïa ki stakeholders baroh ba kin hap ban submit sha u secretary ka revenue, ba kin hap ban submit sha u chairman jong ka committee. Te na ka liang jong nga ha kane ka por nga sngew ban pynpaw sha phi ki paid nongshong shnong jong ka Jirang constituency baroh kawei, wat nym sngewthuh bakla, wat nym shah ïalam bakla ïa kaei kaba kitei ki nongkren ki la kren, ki la kynthoh. Ka jingkynnoh na ka liang jong uwei na ki nongkren ha katei ka sngi ba dei u sordar shnong jong ka shnong Patharkhmah. Nga kwah ba une u sordar shnong jong ka shnong Patharkhmah un hap ban pynshai, lada ban pynshisha, hato la don ne em kita ki kot ki sla kiba ma nga nga la leit lum sop sop katkum ka jingkren ka jingkynnoh lyngba ki jingïohi ka jong ngi ha ki social media.